Khasi Students Union KSU Omyam Circle kapenpau ya kajing sngukya hadien kajing lap jongka ya ubriu bakam nyaladi kum upulit bat kajing don kti penrung bean jong u ya kibar jela sya kajela megalaya. Kaseng hapo kajingelam uba Basham Kharnayor President, ringkat uba Basha Nong Besap, Assistant Organizing Secretary, uba Battilang Nongbri Education Secretary, lembat kiwe ki Nong Yalam, hakapor Henreu Bajimen Step, Jong ka Henreu tarik unailar ar hajar apusan, kilayo jing tip ya kajingdon Jong ki mender ki belawan lengba kakali, ASR San CC, Saulai Nyausan, batlah suba balayalam ya kini ki mender da ubriu ubakam yaladi kum upulen. Layathu ba utai ubreu ulapen iya ke polis identity card kabadon kerteng ubril rongpet kabalakam balapen mi da ke office jo commandant 1st Battalion Meghalaya Police Mauyong Shillong. Hakapor jong ka jingekren ka seng kalalap ba utai ubreu lalumpisa hadu syahajar tingka naman uway pa uway na kisangut kibar jela kibla syong hakakali bat laong ba katay kapisa kaday kum kabayrong sya ka jela. Henry hakapor bakaseng kadawa ban pen i yaki kot kisla ki ba pen shisaya katay ka jing lumpisa ubreo uba kami ladi kum upulit lembat kitay kisangut ki barjela kilap het krat no na kajaka. Ka jing pet no kinsan jong utay ubreo bat kitay ki barjela kalanang penjur syuk ya ka jing subas niu jong kaseng ya kitay ki breo bat ru ya utay ubreo uba kami ladi kum upulit. Ka KSU Omyam Circle kala pentip no marmar sya ka KSU Maulai Circle banya trailang ha ka jingbut din bat banlap ya kitu ki badon kti namar ka ni ka jingja ka pen i ba ka don ka jingken sting ha ka ru kompet ya ka jingrung jingmi bat kala ru bandon ka jingi trailang ka babean ka ba ailat ya ka jingrung bean ki barjela. Ka KSU ka penpau ba kani ka jingja ka long ka basngosi bat ka ba penbitar shikat day khamtam ha kani ka por ba ka jingrung kirthep jing ki breo na barjela sya ka jala Meghalaya kalanang kiustan. Ka jingdon ubreo uba kami ladi kum upulit bat uba lumpisa na ki barjela ban ailat ya ki jingrung jengki ha ka jela ka day ka kam ka ba de takdor ya ka hok bat kentron ya ki try jela bat ka jing penon kam bakla ya ka uniform pulit laong ka kirwa. Ka KSU kadawa mardor na katanat pulit Meghalaya Police ban pensyai ya ka jing shisha jong ubreu ubalatip kerteng kum ubril rongpet la uday shisha upulit ubadon hakakam ni la uday tang ubreu ubakam yaladi kum upulit bat penyat ya ki kambean. Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.